Kasurok kabasdang na umdam, kabakot hadu kasnong syakhoy kuna, kabadan ka jingjlan kumba iway point nyaw kilometer, kabana kane ka iway point nyaw kilometer, dangla ban pendep tang kumba nyaw spa meter, sa kumba si kilometer dangsa ban pendem, ban snai kane ka surok, kabala jad rathai biang, kabala pensertok si kade ye kinong snong, jong kasnong syakhoy kuna, umjong, paham sobar, khongwing, bat kiwi kisnong kiba marjan kiba julai juan lengba nakane ka surang. Habayo banyakran bat urang ba snong ka syakhoy kuna uba Henry Nongrum ulayathu yakane ka surag la sanction nadu usnam 8,000 nyaw kablas dang ban pentre nadu usnam 8,000 pra Henry klampat la ban pendap sna yakane ka surag kabala ye balala ban pendap tang ya ka jing siang mau Henry ompat la apat ban siang rong lane ka black topping kabala penlong yakane ka surag bahkan jot rathai biang ha kabalo ye hakikat tu kat ne benta jong kane ka surong kila kelapung kabala pensertok si kadai ya kinong late nong wan na kane ka surong tuan kon syap ngas ngoban ai khublei ya karib news kabala wan hasnong jungi ha ka jing khot song ha ka jonga ban pen i sya ka department ya ka jing bom trikam jong ka 1 kilometer ka surok ka bawan na arpomer ka bapoi hadu hasnong jungi hasko kuna kane kadai ka skim ka bawan lang ba katnat pildi ka bala sakut menta la jandap san snem namar ya kane ka surok 1.7 km la dep sanction nadu usnam 8,000 nyaw te henrei ka basongsi ke bandong hangne ka long ba ka nyaw ka nyaw spa meter ka bala pentrei do kontraktor ka la dep henrei ka 1 km ka badang sa khangrang hadu menta badang siang tang arkut kimau te henrei kane ka surok 1 km hadu menta ka la jar rathai bat kumbangi ong ba kasrok kade but lum jong karoi kapar te henry hadu menta uneu kontraktor umpat padap ya kane kasrok 1 kilometer kumta na kaliang jonga ngakarpat ya ka department lane ya u kontraktor ba pentrei ya kane kakam ba kintrei na mardor ya kane kakam namar ngisiam jing ha kali kawan jongi namar ba kumbang ong mane ba u surok ude but lum jong karoi kapar henry kapsungsi ben ong ba katnat piludi hadu menta kam chim khia ya kane bat ngalai kendu ya u engineer jong ka nungpo u kernyat sya SDO jong ka Bernihat Subdivision te hadu menta ngala karpat yaki bade ban suspend no ya une u kontraktor bo pentrei ya kane kakam namar ba hadu menta umla ban pentrei tengah karpat ya kanat prudi bakin cimkia bakin sim action bakin pendam no ya kane katendar ya une kontraktor bat ban ritendar no da uwe kam kloi bat kayom telang kal ayat menta kalapoi habnai Februari kumta ngakarpat ya ka piludi bakan prestat no ban ritendar kloi no ya kontraktor kenang bangi kipat ba ki besong ha kini ki thain chakhoi kuna umdap umjong khongwin terter kisnong karbi hangne bangin suk kali kawan bat kasnong jongi kadai ke bahap hapo bordar Assam kumta ngakarpat ya ka sarkar Meghalaya jongi langba minister langba u CE langba USE bakin simkhia ya kane kakam kenang bangi ki besong basa habrar Assam ngin suk kali kawan batsa kawai kajing kerpat jonga ba kasrok NEC kalajar rathai nadu borni hadu umjong nadu ba pentrei ya kane kasrok mantada ki postnam umdan bapet baramot ya ka kumtang kerpat ya ka nongpo division bahkan simkhia mardor halor kane kenang bangi ba ki besong hapo bordar ngin suk hakalik kawan bat ngakarpat ro ya engineer jong ka piludi ba unun pej hidalag jong ki khmat namar ba kadang kam khuj kalanti ka balik chalangkha sakper ban ya kasrok piludi ngisngau sangsot bat ngis ngau si hadu kata ban ong bakade kasrok NEC Henry hadu menta kade ka belajar rathai